Pada pedang kejengkiu hakarep karyang kathain border jong kasnong kersai kabadan West Khasi Hills District kadang kendu ikijing iki bakrau hakaroi kapar na mar kejing bomdan iki surok ki babyang kini kisnong kidan hajan kasnong langpi ya kani kejing long jingman jong kasurok lapau perthai ha kejing le jurit barangshen kabala penlong daka Federation of Khasi Jaintian Garu People lanika FKJGP di Mulyang Circle kasurok ba kabapinya so ay kanau para shamau yamsin umtri bat kersai lalap baga diga surok khendau ke bakim bat kabala jat rathai kabala pendan kam tangha kapor telang lega surok ka ba ni wan yaj banta kasni abang le jingo ya ka snong itli ka hasem batui ni snong chen ga thain ani ka surok ka de ka surok ka badon kambha ka ba pnia so na du thain kersai sedu semeja no para ka ban poi sedu lang pe tengiu i ka jing sneu jong ka surok ka ba nalong saba palat hari ni sha ka surok ka de ka bakungsan hadu kata-kata nang utai ki pajba nang sinong jong nang dong kathai amar ki sinong segene ka than ki dang don da ki thau teli ki sinong ki ba don kam ki ba yaj ki surok ni ka lek kawan ba yaj kayeng jong ki pajba kila ban penon kam ki surok tang ka portelang kataru da ki kalihe sudah ki kalirit ki numla banwan wada ka portelang kalian beli kesen adin bangilap ya kini ki AGA tamtam ke disnil du kana ka surok abang lek jungo itu di sno iko ban kentu ya ki nongmi khmat ko ban kentu ya ka sorkar bahkan pai khmat lem se kana ka dong ka thain man yarab ban penjo surok iku mangi na kalian jong ka sorkar asam ka the income penroi se kana ka thain ya ka surok ka bahe na kam peduli sedu langpi mo sikar ini bagi kila penhe iku surok kila penbah te kerpat nomor kata iku sorkar meklaya jongi bahkan subha ban paikmat sekene kedong kathang lag ba penyo ya ka surok ka ba thambha jin ada ka sorkar meklaya kan ai ka surok ka ba ya kene kedong kathang lang ba ka surok ka badon menta ka ba ki pajba nang sunong ki sinahi kan long ka jing kerku ka ba kraw tamtam ki nong sunong sekene kedong kathang ka pang ka sitom ki baduk ki bagdu ki iru ki marep segene gedong kathan ki bon ki bala ban penyo jing mentoy ki nong sunong kita ka jing bomdon ka surok ka penlong ki pajba bakin duk bakin perdu bakin sa haju bakin nom kiu ki liang baro nomor kata ngi tentu ki kerpat ki sorkar bahkan subha ban penyo surok ya ki pajba segene gedong kathan tumbang ngi i lang dong mat karena kajing kordet karena kajing genjar baki ya kendu akale kawan ladangin ya kren ka porliur kin haban cuya kijat baki sausan kenta ban poi sedu ka surok ka bakila ban lejing le kene ka bu jing ka bu jing sitom ya ki nong sunong jungi agane ka dong ka thai